Nagi khatlai tali ki jingshna bala penwandur ki dieng bat ki siet ki balara asha kapung sim ha ajnar artili naki lashna kerpang ban Burom ki shipaya da jongkari urot jongkasin rat umulong balashna penwandur kum ki namding jongkari bat ka khubor bla tho ha barok sodong ban ai khuble ki shipai khamtam halor ka operation Sindoor kalum perdi yong pia pat kalabu ka jingshna penwandur ya unamding bramos bat akash ki bolong ki dak jong ka Behdieñkhlam bat ka jing sngongu jongkari ki wepat ki rot ki penpaw ki wepat ki mat ki bedei bat kapor ka bamenta ka sem tililang la thalabok lashna penwandur halor ka jing bambu jing perkhing ki karkhana ko ka bakentu ya ka jing kitkhli ka me maryang kalum kerwiang bat ka shangyar ki la penpaw ka khubor halor ka jing sngu shap tieng ya ka artificial intelligence da urot ubapen I ya ka khti jong robot kabamaham ki kor balashna da ubriu kin sa sinshar ya ubriu ya ki ba ki riu rang ba ka shnong bat ki nong mikmat jong ki pat ba ki lapen pau ya ka jing song tanat bat ka jing ka jing khublei Behdieñkhlam ko kerpangi bi kon yong garai ki do thia do dem rangkat wo ka pho ka phen wo ka rong wo ka ru ka chat wo ka ten pen snga kumen ngi I kinong yalam yong pi wo yo mo muling bi kan yem gu pi do hikai ki long chwag man chwa kawi wo sngaw sarong du au yu sngaw ni to mom celebrate du ko nyam tre wawaro ki kon ngi other denomination em lang kawi ka te to I culture jo practice ha state ko maya ka yong I kubai chibon yawaro ki jai niam gu em lang ni gasngi this is the symbol of unity we are one wadab dai just now sarong wo ni ka chnong go nga he sano the man ga chnong ko kala na dong sodong weiwa hagani gasngi dab dai just now kumenu em lang chru phi ki khonyong ka sen rai hagani gasngi ko wa Lehniam le rukom phi haini hagani gasngi nga e khublei Behdieñkhlam suk ya ko wipu ngi thluyung ko em hagani ki than gyong e khublei le ya ki khonyong ri jain te awro ki ro wan wi em lang chru I hagani gasngi dagini kinten chejar ngo nalor ki jing Lehniam ki rot ki balashna mentausnem ki longkum ka yet khmi ka bapen I ka jing I ri ka jing maha mi ki jing penjulori ka maryang bat ka jing bo jing ma ki jing start technology ki bamenta bat ka jing pen kan mau ya baro ba ka jing bo ya ki jing hekai ki long shuwa kala ban kit ya ka jing khia jong ka jing shisha ha ka lawai bureau report di news Meghalaya.